This is your stage, your spotlight. Hello, Meghalaya. Your story starts here. Kajing Ther namding ka United States of America Artylli ki jakabu Ther nuclear ka Iran haka step senia jong ka arpo artrik ujilio arajar arpsan kum kajing Arab ya kari Israel kalapen bitar ya ka Iran kapalapen pai kala ban hiar Thma haki jaka ki badan ki Airbase jong ka US Artylli kiri haka miet jong ka arpo artrik ujilio arajar arpsan ka khubor na kilat pathai ki balom mi ki jingtep ak baidei bat kini ki Thma ki pentep bagani ka jinghiar Thma ka Iran ka dei ka badang suja bat ki Airbase ka USA ki besha Ther namding ki dei ki badan ha Iraq bat Qatar kumba kalong ya menta ka ri USA ka lakhang shwa ki airspace bat du ban patha ikinong song snong jongka kentop ki bana ka ri UK pekin shong yada hagi jaka ki besngan kumban chupentep haka singi sajan ki jet yapom ka US ki la Ther da ki B2 bombers hafordo Isfahan bat Natanz haka bau trom ula ong bakini baro Artylli ki jakabu Ther nuclear ki la pra lingkhot lingkhai ka ne jing Ther bom ka yuri United States ka deiru apdeng ka jingyat ka Thma ka blane palat chpo singi apdeng ka ri Israel bat Iran haka bakini kiri hagi singi bala dep ki la Ther namding ka wei ya ka wei pat Allahu akbar ta'ala madam Habatin, pej bahagi kishab, kashab plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam, dunaki eki batay kamet. Namar kata, habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut, pej ya kashab plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat akabatau bha. Kam kata ikadur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Kadon ka wei ka jing mentoy bakongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki marba medon ka sharp plus F menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya